ngi ki Khristan Katholik ha kane ka aïom Lent, ngi ïakynduh ïa kawei ka jingjia kaba phylla. Katba ngi pyrshang ban puson kham jylliew ha ki jingduwai, lane ban shah jingit, lane ban nang san ha ka jingngeit, ngi sngew ba ngi ïakynduh bad ngi mad ïa ki jingpynshoi kiba bun, bad kine ki jingpynshoi ki khlaiñ bor haduh katta katta ban ïanujor bad kiwei pat ki por. Ki nonghikai balang ki ong ba kane kam dei ka jingjia kaba shu jia ryngkat, hynrei ka dei ka bynta jong ka jingïaleh jong ka mynsiem, kata ka jingïaleh hapdeng kaba bha bad kaba sniew. Katkum ka jingngeit Khristan, ha ki por ba u briew u nang roi ha ka jingngeit, ki jingïakynduh jingeh ruh ki nang bun. Ngi ïohi ha ka ktien U Blei na ka Gospel jong u Mathaios ba U Jisu Khrist u la shah pynshoi hadien ba u la shah jingit 40 sngi. Kane ka ktien U Blei ka pyni ha ngi ïa ka nuksa ba ynda u briew u nang khlaiñ ha ka jingngeit, ki jingpynshoi ruh ki nang jur. Ki riewshemphang ki batai ba ka por Lent ka long kum kata ka por jong ka jingïaleh, ka jingshah tynjuh bad ka jingpuson ha la ka mynsiem. Ha kane ka por ba ngi pyrshang ban shah jingit bad ban kiar na ki jingmlien kiba sniew kiba ngi ju leh barabor, hangne keiñ ka jingïaleh ban teh lakam ïa lade ka pynpaw shabar ïa ki jingduna kiba rieh, kum ka jingbitar, ka jingsarong, ka jingbymlah ban ïaishah, ka jingsngewdiaw mynsiem bad kiwei kiwei de. Ha kane ka aïom kaba khuid bad kaba kyntang tam, ngi mad shibun ki jingtynjuh bad kita ki long ka jingsngewsih bad ka jingpyrkhat ba ngi sahkut hajuh. Namar lada ngi kwah ban pynsngewbha ïa U Blei, bad haba ngi hap ha ka pop, ka mynsiem jong ngi ka kthang. Bad bunsien ngi kum pyrkhat ruh ba ngim long ei ei bad ngim lah ban pynbha ïa la ka jingim. Ka jingsarong ynda ngi trei bha. Ka jingsarong ka dei ka pop kaba wat ka bneng ruh kam pdiang. Te ha kane ka por ba ngi pyrshang ban pynthymmai ïa lade, u ksuid u khlaiñ bor haduh katta katta ban pynlong ïa ngi kiba sarong ynda ngi la leh ïa kiei kiei kiba bha. Hynrei ka bor jong u ksuid kam long ei ei ha khmat jong U Blei. Ka jingkwah ban ïehnoh namar ka lynti ka long kaba eh. Ha kane ka por ba ngi ïaid ryngkat bad ka jingshah shitom jong U Jisu, ka lynti kam long kaba suk. Don ki khep kiba ngi sngew ban ïehnoh ïa ka jingpyrshang baroh namar ka long kaba jwat haduh katta katta. Hynrei ngi dei ban kynmaw ba u don U Blei u ban kyrshan, ban khyllie bad ban map ïa ngi baroh. Ki jinghikai jong ka balang ki ong ba ki jingpynshoi kim mut ba ngi la rem, hynrei ka pyni ba ka jingïaleh ka dei kaba shisha. Na ka shithi jong u Paulus sha ki Ephesus ka lynnong kaba 12 dkhot 6 ka ong, ka thma jong ngi kam long pyrshah ïa ki bor briew, hynrei pyrshah ïa ki bor mariang bad ki bor bah, ïa ki nongsynshar jong kane ka pyrthei ba dum, ki mynsiem bymman ha ki pyrthei ba shalor. Ki nongïalam balang ki ai ha ngi ïa kine ki jingmut. Wat sheptieng ne pyrkhat palat, bteng ban pyndem ha ki jingduwai, ban wad jingïarap lyngba ka jingphla pop lane ka jingïasyllok bad kiwei pat. Ki kdew ruh ba U Jisu Khrist u jubab ïa ki jingpynshoi da ka ktien U Blei, ka jingshaniah bad ka jingïeit. Haba ki jingpynshoi ki wan ha kane ka por, ka lah ban long ka dak ba ngi la ïaid ha ka lynti kaba dei. U Jisu Khrist u la jop. Ka por Lent kam dei ka por ba ngin kiar na ki jingïaleh, hynrei ba ngin ïaleh pyrshah da ka jingaiei jong U Blei.